Khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. U samla Kitkupa Nongsiej, uba shong uba sah ha ka shnong Kynshi Bangla jong ka Eastern West Khasi Hills District, uba don mynta ha ka ri America, ban ïashim bynta ha ka 28th Annual World Championship of Performing Arts, u la ïoh rung sha ka final ha katei ka lympung ïakob kaba heh ha ka pyrthei, hadien ba u la qualify na ka preliminary round kaba la long ha ka 16 tarik u Naitung 2026, ka round kaba ar kaba la long ha ka 17 tarik u Naitung 2026, bad ka semi final kaba la long ha ka 18 tarik u Naitung 2026. Ka jingïakhun ïa ka grand finale kan long ha ka 20 tarik u Naitung 2026 ha International Theatre ha Nevada, Las Vegas. Next up, our vocal contestant going to our final show comes from India. And let it go. Another one. Believe it. I saw a lot of the talent here today, and I'm so glad I'm not a judge right now. No. Right? So whatever that moment is for you, just know that you did so much to be here. That's what it means to be a performer, okay? I've been in this game 20 years, and I'm still going after my dream jobs, okay? So it takes persistence. It takes time, and it takes a lot of hard work, and you're just beginning, okay? So whatever happens, know that you're a world star, okay? So we're gonna start doing this, Brian. You wanna add anything to the mix? Yeah, before we get started, okay, quiet quickly. Hello. Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata lyngba ka RUCO ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh.